Saya sin pat ni snow ban ai ka brom ka ju jengi show blay no bun thau jengi wala pan la pat saya sin pat yang ni hane pol mam ta leng ba jong ngau chak jong blay pan ya sam yak tin jong blay ngai ku blay ya good new tv bala ai kalat ka bu yang ni kumne pan yo ban ya sam long ba yak tin jong blay ha ka jengi hane slai yak ndo to blay jung suk un kul khu un ran kat ka good new tv pan nang la ban ya pen telun ya ku bo jong blay ha slai yak ndo kum tan tim tan ka ku bo wan ran pol tim ta ka long ba ka topik kajing chania how try kajing chania how try kebal musunung rim naka kitab u Jeremiah kalong bakhat nyau the khot ba nyau ba phra kitin mo kumne suku tau briu uba chania how try bat uba kajing chania jong u long u try naba un long kum uding bala thong hajan ki bat uba por yala ki thit hajan kawa ba un shifting haba wan kajing shit Hendrai kaji sela jong kan long jerngam bathakas naim barang rangkiang sumar kuslai lemne pep ban seiso kane kaji chania kalong kapdeng jong kaji ade jongi parublei u Jeremiah upen ya kadur kabashai ba jong kajing im jong wei uba bu ya kajing chania jong ha ublei kum tangiru kum ki kursan to ai bengin long kanuksa ban bot kum chania u Jeremiah ublei ai bengiru ngin chania ublei kum chania u Jeremiah ha kajing long jong kajing jaj ben riu kabala phaisa kajing mane blei thau bar kajing pun scam lamler kane ka benta ka yang kum ka syarat jong kajing kermen ka bahikai yangi ba kajing kerku ba kajing song ngan kabasisha ka wantang na kabachania ha ublei ada ngi chania ha ublei ngin nyo ta kajing ngan ngin nyo ta kajing sok ublei udon angkat ba kita kabachania ha u halor ne kubor kawan rak tok ne kimat kabanang kong katelong jong kajing kerku basisha katelong jong kajing kerku basisha kabangla ban sem nakal khot ba nyau henrei sup uta uba chania ha utrai uba kajing chania jong ul kalong ha kajing chania percha ya kajing chania halade kajing chania percha ya kajing chania halade u Jeremiah open ya per ya kito ki ba chania haka bor briu bat kito ki ba chania ha utrai kajing chania haka bor briu kaya lam sa kajing im balatim kalba kajing chania ha ublei kawan ra ya kajing kerku karno ngisu tenat rangi chania kajing kapor lajong ngelang chania kapor ade kan wan ra kajing tim henrei rangi chania ha ublei lalu nut mesim kajongi ublei kerku ingi nginyo kajing kerku rangi chania ha ublei kumta kane ka ai kajing kai ingi bang chania kapor jelade bang chania tang halade rei kajing chania kajongi kalong ba ngin chania ha ublei ba ai kajing kerku ingi kajing chania ha ublei kajing chania ha ublei kam dei tang kajing le kai jong kajing mud jing perkat rei kajing chania ba jeliu ha kajing long kajing kular bat kajing long basisha jong ublei ha ba ngi bo ya kajing chania jongi ha ublei ngirung sya kajing kerku kibala penkre na kabanta jongi ublei uben kre nam ta jongi kibashani au kumta habang isu thu ya kajing syabro ngin chania kan ublei ngin pa ublei kan bo ublei un ai ta kajing kerku yangi kibashani au kumta kan kum Kristan ngin chania ublei bang chania halade bang is chania kajing start jongi reng chania kajing start jong ublei bal ai ngi kajing start dei ublei ba ai ngi kajing start kum tangin chania ni mane ha ublei radun mesim kajongi ken kajing im ka bapen scam ha ublei kabar kajing im bapen scam ha ublei kan khot ba pra kin long kum uding balathung harut ba pha yala ka tenrai harut ba kadur jong kajing long smur Kaya kena kadu jong sengun uding balathung hajan ka ulong kajing pen inuksa ya kajim
kabala tenrai hau blame kajing bol sung tenrai hau blame kum kabala teu ya kajing don ka jong blame ka tin bat sim ki ba pensa ba pendap yingi kum taken kajing bujungi kalong kadur kajulong skor bangin chania bangin pai show blame om bangin pai bangin wat kalak kalanti na pertai ringin wat choble ngin chania hoble uble un ai ta kajing long skor yangi bangin tip uble long ble bakut uble bakrau kin tenrai ki bajeliu uding upa yala tenrai ban wat ya ka kum juru ngi de ban penjeliu ya kajing ya de jongi ban uble lembah kajing duai jing thok bakut ban kajing mane kajing duai kalong kawai kalat kebu yangi bangin chania show blade larangi duai oblay kalong bangin nyakan oblay habang ipang sitom habang ya kendu jingai jenjar ngin pa show blade ken ngin mane show blade ken ngin chania oblay ublay un pendap ya kejinon kam jungi halak sngi ublay ui ya kejinon kam jungi halak sngi kum taken ngin chania oblay ngin pa show blade ublay un ai ublay un pendap ya kejinon kam jungi halak sngi kum taken bangin mane oblay bangin pen khoj ya kam sem ko jungi bangin pliang ya oblay hakir nur jungi ni mane oblay nadu ka do nut ber kam sem ko jungi kumo pol wang ngin ruai da ka ba champang tum da ai pangiru kan ngin wat da champang show blame ngin ruai oblay ublay un ai ka champang ngi ublay un ai ban pen su thoi ngi batang ublay wala ban rap ngi ngin chania tali ha oblay om bang chania ha ka bora de hasla jo de ka jing jungi kum kristan ka balai ka jing bom sha pen ki ha ka jing jinjar ka jing bom sha pen ki ha ka jing jinjar ka ba pra ting habawan kajing shit kisla jongu ki long ki ba jerngam bet kajing shit kawan kajing chania how blame kapelaj na kajing handai ka ba pla ba pen kela ya karu kom bangi ya kendu ya ki kom uding kito ki ba long tenrai how blame ki sa klem sa pen ki ha kajing pen bor kiba nabar kumuding ubalas song nong rim halol ka khendeu ki thi jong ting kila mi ka khendeu ki thi jong ding ka pas kem ya ka ma jong ding kum ta bangi ro kum ikon kristan ai ba ki ti ka chungi kin pen kem ya de na kam ta ban chakri ya oble na kam ta ban chania ha oble om bing chania ha ka bor jong ade om chania ha ka jing la ka jongi hi Ringin chania hau bleken kumu ding uchania halor ki thi jong u ba un pur ka kandeu ban kristan ya ka me jong ding rai bangiru in kristan ya de bangin chania ya de hau blay om chania ha ka bor ka jongi ken kalong ka ba jerngam pej kanepat kalong ka ba jerngam pej wat haki ayom jong kijing ka jing ka baya dei bar ublay kadang im kane ka jing im ka penyap pen ya kajing kod jing kia ba kenjam sim kajing sok bar kajing kmen klem da ken ya kajing long jing man kumta kane kajing chania show blame kabalong ba kenjam sim ngi kum ikon kristan ngi teba ublay ulong men sim kumta ken ngin chania ublay hakam sim ka jongi om bun chania hak ta kamet ka jongi ning chania hakam sim ka jongi nomor kamu sim ka ba koridor tam nam ta ka jim ka jongi kamet stang ka to ka ne por ka jim jongi kan kam chong do bar ngi junom kamet kan lek phai ka do met kamet kan put kom ta kan ri kam sim pat kalong ba im junom bat ublay sepneng kom ta kan ngin pelong ken ya kamet ka jongi kamet ka man chania sha oblay kamet ka man ne oblay kamet ka man wat ya oblay kata kalau kamu sim ka jongi ken kum ta ken ha ka jim jongi slai khandeu ai kamu sim ka jongi kalau kamu sim ka jing chania ha oblay om ha kamet jona perthei ring chania sha oblay namar ka perthei ka batang sidang por ringin wat ta ka jim jongi junom kalau sapneng
kum ta kan ai ka mesim ko jongi kan chania met mesim shau blay andang lenya patay ini syam blay shabneng ken junom man ya shong rangkat blay shabneng kapoin ka basaw bar kwado ka jingmi so haman laki ayom ka jingmi so haman laki ayom kar ko prahi kam don jingkus lai hakas nem jong ka jing kerdu bat kam ju pep ban sei so kane kad khot kalong sisa kata kad khot wapun scam yangi ba ka jing chania ka jongi how blay kalong ka ba sei so u blay u yarap u blay ku khoi ta ba chania hu kumba ka ding ka chania ki thet ban ka chania ka la ba ngiru ken jing chania hu blay ba u blay no ai ta ka jing sei so num ta ka jing jingi u wei ba ngai jong ka jing kriat kam day ka jing kut ka jing kriat kam day ka jing kut ke kena jing kriat ka jing kriat ki pen i ya ki ayom ki ba kriat ba kenjam mesim ki jing naka jing duna handai uding uyai beteng ban sei so namar ba ki tenra jong u kiat day ba ketelong ke ban nebek kum ta ken kum bon ding uyai ne ha ka jing adai jong u bat ki thet bat baro ka jing long jong ding un ba bang ngiru ken nin chania tali met mesim shau blay lada wan kino ke jing pen choi jing perte kinom la pen pat pen pra ya ka jing jing adai jing baru blay lada ngai ti lut met mesim shau blay kum ta ken ka jing chania ka jongi om bang chania hane perte hane ka jing chania ka jongi kalau bang chania hau blay nomor ublay ubala penyerap yangi nomor ublay ubala perku yangi ublay ulong bakrau ublay ulong bakut kumra ai bang ngir kui kun kristan nin chakri ublay ra ka jing khut but nomor ublay ulong bakut kum ta ken ka jim ko jongi om day bang chania ha ka met ka jongi ha ka jing start ka jongi ha ka bor ka jongi rengi chania ha ublay ulong bulong thau jongi ken ka jing mi so kai ken jing mi so uso open i ya ki saki bala jan yo i jong kajing trei ublay ha kajing im jongi kajing kemen kajing suk bat ki kam sarakri wa penon brom yo ublay bat jing ku ikui pat kumta kumuding umiso kaba miso kalong kajing ku jong ublay kum sa apa ngiru ken ni permi ki sok jongi kalong ba pen su bahai ublay ban penon brom yo ublay habang im sa slai jong kendau doa apa kamu sim kau jungi kalau kamu sim kau jungi iwe kau jungi burung keliang iwe bani jadi aku baik ya orang pramarjan kumta kena kau jungi ikan kalau kau penyesuk yang bahat ublay ada ngidor kamu sim kau jungi yang teli hanya selalu kena tutip ublay ukar ku yang ublay ukar ku yang kita bedor kamu sim kau jungi yang teli haslai kena mar ublay ulong ubat apa kajing i kum kada ai bangiru kum ki khon ban riu kum ki briu kum ki bal khu jong ble ngin don kum sim jing i ken panya burom keliang we panya ki pelohi ya kajing ki jungi hasla yo kendau haying asem mai don kum sim kajing tei lembah kajing i pan pendon burom yo ble haying asem ken lembah kajing duai bar kajing ya sloy ten jo ble haying asem baru syak balang ba chaparu kum ju lagi don kum sim kajing i uble un khu yengi ki ba i ya ublay kum taken ai ka mesim ko jungi kalau ka mesim ka chane tali ha ublay da ka jing i kena ublay un ku yangi iwe ka jing chane ha utrai bat mat ya ki jing ku ban longkum uta uding ubala thong da ki wa baim wa phu man la ka ayom to ngin chane ngin san bat ngin se sok na ka banta ka jing jungi ban chane tang ha ublay badangi chane tang ha ublay kalong baka jing im badap kerhai habang im pertai ada ngim sania hoble ngia kan du sibon ki jing pang jistom ngia kan du sibon ki jinjar rei rangi sania hoble ngin yo mahat ki jing suk ngin yo mahat ki jing kuna hoble kum ta ka jing jungi kalong ba ka badang sa sla ya kendo ngim dei ban perwaya pom pertai ngin wat ki ma hoble ngin sania hoble ngin mana ublay haka jim jungi krang ublay un ko yangi ublay un yarap yangi haka jing jungi hasla ju kandeu ka jani jungi kalong tang chau ublay om na ka perthai nam ta brom chu ublay amen teng duai
kok pa jingi bableng sasin pat borom ka jungu ngi ai same ko pa nomar ka jindon ka jume ko pa ya kana kubor balang ko le jungi ko pa ko me ko khu chakri jume ko khu ki basa skor ina tin jume ko pa bangin chania tali mat man sim ta chame non me lo uble jungi kadai ho ngi bangin manengi chakri tang chame kine butir pan tang jisu kris amen